So hello guys, khublei sa shisien ïa phi ki paralok kiba ju peit ïa ka video jong nga na ka por sha ka por. Te mynta ka sngi ngi leit trekking sha dei sha Mawkynrew, ka shnong Mawkynrew, ka kshaid Jatah shatei mo. Te nga tharai kan long kaba best. Nga ngam pat ju poi mynno mynno, hynrei ka dei sien ba nyngkong ba ngan leit shathie. Te sa peit ïa kane ka video haduh ban da kut, and khublei sa shisien ïa phi ki paralok kiba la ju kyrshan na ka por sha ka por. To nang ïa kyrshan shuh shuh nangne shakhmat. To ngin ïa peit ïa ka video haduh ban da kut. So let's go. Te paralok, ngi la ïa poi ha jaka hiar, jaka parking dei. Te ka bneng ka slap mala mala. Dei ka biang. Te ngin ïa move leit shatei sha kshaid. Te paralok jong ngi ba la ïaid shakhmat. Te ka biang ïa buh shatei. Sa peit long kumno. This is my first wan shane sha kshaid ba thymmai. Te ka long kumno mo. Ngan sa pyni ïa phi. Te ngan pyni ïa ki paralok ki jong nga. Te ki paralok jong nga ki la ïaid shakhmat. Jong nga dang bat ha ka ïu ka krem. Jatah. If you want to explore, please come to Jatah. You'll see beautiful place. Beautiful place. Ami hira kan share hira ka link lo. Okay. Siben. Ha. Te ka te kwah YouTube chip. Ew. Say hi. Say hi. Takran ki pha. Welcome to Jatah. Welcome to Ibai. Jatah, Jatah. Channel do subscribe. Subscribe lo ber. Channel. This is me, Iba, wearing this outfit. Sapa. Kering apa? Yes. Sino khun shane pamlang? How to khun shane? How to khun shane? How to khun shane? Hikai baba, how to khun shane? How to khun shane? Yes. Wait, I'll khun. Okay. Oh, ni kan how to khun shane. Hai. Te mynta ma ngi ïa don hangne, ma ïa leit sha ïing tu, sha ïing. Sha Jatah, sha Jatah. Sha, ko, sha. I mean, sha Jatah. Te hangne nang ïaid lynti, ni ma nga, kine dei ki group jong ngi. Te ni dei kong kong. I mean bet symbai. Mynta sngi i mut leit bet, i mut leit bet symbai babha babha. Te i dei i la rah bet symbai. Te ni dei Iba. Ïa hana ta. Screen ba dei. Te ngi nang ïaid lynti mynta. Te peit bha mo baba, ïa don thli sha ka ta ka jat. Ta. Kane dei ban poi sha khlieh kshaid pat ïa. Ta. Nga nang beginners ma nga pat dei expert. I'm just a beginner student. Ma ngan shna vlog. Shna vlog. Vlog, vlog, do subscribe ma. Right, tana dei. Wow. Ani asok khrai kti. Tu ngi dang ïaid. Ani te baba peit ba don chip shibun alang re ngi peit ïa ban marwei. You see, you see that, you see. Ani ni u diang peit bha u diang. Ju ai bat, ai bam. Ai bat, ai bam. Tas dei nga shah treat kum princess. Hey! Da la thngan hana, da la thngan hana sa shu pan. Ah, wow. I feel like I'm the princess. Ni hana ta. Sa katno minit eh ngi hap ïaid? Nga ngam tip sa katno minit. Ah, nga ngam tip. Ka por kan sa batai. Ngi hap ïaid bha kane ka lynti namar ba. Kiba phong duty ba butut, ba butut, la butut. Kiba phong Abibas. Abibas. Nai, nai ke. Ni ke, kiba phong ni ke, Abibas. Kiba phong nai. Kiba phong nai. Kiba phong nai. Night duty. Ket. Jai jai mo. Tong kiba jai jai. Long kiba jai jai. Jai jai. Deng deng khmat kham i phuh. Wa. Adi. Oh, tu kan bas. Sikit la ïoh steak. La ïoh steak. Sibet la bat symbai bha sikit. Ka lynti de. Tang kiba mlien ban ïaid te lah hi. Te ngi la ïa tang ïohsngew kata ka jingsawa jong ka. Sawa. Shaj. Shlei ka shaj, shlei li shlei. Ngi la jan poi tharai. Strong man. Strong independent man. Strong man. You have to be strong, man. Yeah. Ngi shu ïohsngew ngim pat ïohi pat. Ha? Ngi shu ïohsngew ngim pat ïohi pat ka la. Acha poi ne. No ne. Ngi la jan poi. Ngi la thngan na mynta. Athan. Athan. Ngi la thngan. Tum na le tum ta. Ani skunya. Pedus. Kariat. Ani kariat. Ma. Wow. Wow. Babha, babha. Ani peit u mang. Are wow. Wow. Peit u mang. Oh, oh, to, to. Ai, ai, ai. Ngi la ïohi seng ba heh. Wow. Peit, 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 paralok ngan pyni, pyni. Ush. Pyni ruh la. Te, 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 te. In the beginning, ging. Ngi hap hiar ïa ka jingkieng mynta. Ka jingkieng te khmat. Ani mut hiar ini step ha me kong kong ila tieng ila di namar ba sngat pala di. Berat tu chip sa habada. Ni nang kiu lum tu ni suk se. Ni nang kiu lum. Ya. Tang itu, ting ba mai. Yo. Yang ting ba mai. Ai, kat mana pat ban shim ni. Oi. Ai, kena ha. Ai, telah ni. Jalo. Azang jalo. Tang mih sngi. Ngi la ïohi ka kshaid kaba sawa shaduh shane. Wow, peit paralok ngan pyni ïa phi. Ka kshaid kaba itu. Wow, see. Kane kan paralok ka kshaid. Wow, hi, peit ka kshaid kane. Peit ka kshaid. Yay. Yay. Peit tang shu poi ni sia. Woohoo. So, let's go. Go. Ah, perfect. Perfect. Almost reached to the destinations. Te paralok, te phi kwah wan shane jaka. Kane ka kshaid ïa kong. Kshaid Jatah. Kshaid Jatah? Kshaid Jatah. Jatah ong? Yes. Paralok kino kino kiba la wan shane. Sa comments hapoh. Bym pat wan. Kane te ka kshaid Jatah. Ïa hap wan na shnong Mawkynrew. Okay. Ngi nang poi ha hajuh shi hajuh. Kumno? Ngi nang poi hajuh shi hajuh, nang poi sha. Peit paralok da kwah bam saphan ruh don shane. क्या हो गया? What? Film. Film. Oh, peit ne. This is the Goodbye destination. Kumne ka la. Da phi wan trekking em. Hap long kumne. Tiang. Ta, ban poi sha kane ka destination. Long kumne. Wow. So biang hi mele ra. Wow, finally. Ngi la ïa poi. And wow. Ngi la kwah jngi noh la ïa. La kwah jngi. Peit bha ma u maw, sngewthuh bha. Jai jai, jai jai. Jai jai kum ka area. After long time. Woohoo. Ka jingsngewsih, ka jingsngewsih. Ngan buh kine ki chip. Kine ngi bam shibit. One by one. Chalo, leit sha phi. Ah, ni ka butut kan dia. Butut bha. Butut bha kan. La shu juti ne. Okay. Finally. Ngi la lap ka krem. Krem aïu ki khot ni. Krem jata. This is called krem jata. Ngi hap rung lyngba kane ka krem peit. Ani peit. Koi dum ha dei. Okay. Phi ba ïa don bseiñ mo. Ni kan don bseiñ. Ni ne fight, ni ne fight ding ïa sha don bseiñ. Sap. Shu dei ba. One by one. One by one. Slowly and steady. La duna hi ka khlem. Ba nga shuwa ba rit briew la nang rit shuh shuh. Iba shim. Peit ong kam ngim ka pala. Wan bor bit. Yeah. Woo, we did it. Ani nongkwah ruh don to shini. Ma. Ïoh. Ïoh ra. Te pynlong ka thiwa, ka thiwa ban khwai shini. Thiwa ban khwai shini. Finally! Yoo-hoo! Ani, right. Te jrong i shuh ra. Peit, peit ba. Ima shait. Peit paralok, da shait. Ka shit ka sngi. Ka sngi ka la kaba. Wow. Ka nong poster. Ngin shong thait shipang, te hadien kata ngin sa ïasum noh. Wow. Ta. Te paralok phi la ïohi ka stage kaba itynnad. Te nga sa pynkhreh ban ïa bam ja noh mynta shiphang. Namar la sngewthngan. Te paralok nga sa pyni bad shibit ri la da bam ja. Ini nga pynlong noh shuwa ïa ki bam ja mo paralok. Bye. You're glowing, you color and fracture the light. You can't help but shine. And I know that you carry the world on your back, but look at you tonight. The lights, your face, your eyes, exploding like fireworks in the sky. So paralok, ngi la dep bam, ngi la dep jngi. Ngi mynta ngi mut ban leit noh. Te paralok, lada phi kwah wan hangne, phi lah ban wan. Kam da jngai. Kito kiba la wan te ki la tip bha ka jingjngai. Hynrei kito ki bym pat wan te ki hap wan ka lynti Mawkynrew. Na Mawkynrew kumba 15 kilometer. Ni ka krem kaba hap rung kumne harum. Te. Slowly, slowly. A small cave. Small cave. Slow. Pharmacy. Ngi pynlong ïa ka jingpharmacy. Ïoh ba? Ha? Kane. Eh, ni ba la ïoh doh. Ngan pyni ïa phi. Ah, ni bun dei. Oh, wow. Ah, dot ni. Baik ni. Ha. Okey. Oh, bahek, bahek dei. Baik paralok. Wow. Ka smat te ïoh hi se. Ish. Ish pang. Ta tang khwai mo. Kan bok ban ïoh bun mo. Ta. Ka ri Khasi jong ngi te ba ong ka ri kaba itynnad, ka mariang kaba itynnad. Mano ba ong ka ri jong ngi kaba sniew? Peit se paralok. Kat kane ka jingitynnad mariang. Kano ka jingitynnad ka jaka jong ngi? Jong ka itynnad haduh ba ym nang shuh ban batai. Ka jingitynnad. Wow. Ïa ka coach ngi la thait. Nga shong thait shaphang. Hello. Ta. We'll continue your journey. The journey. Let's go. Let's go. Mynta ngi mut ban leit phai noh sha ïing. Ngi dei kong kong. Te ngi la thait shisha shisha, te ngi la shong thait mynta shiphang. Te phin sa ïohi ha ka video ba ka juti jong nga kam long shuh. Korean circus. Te hadien ngi ym ïa jngi tang ba ka khriat ha. Tang ba ngi la ïalehkai um pat ngi la pyngngad. Te bad i baba. Rem i la ur ha khawah. And all big thanks to Baba Rem for everything. And also big thanks to Shaidan, Shadindo, to Doctor who becomes an actor for a day. Te mynta ngi nang poi shiteng lynti. Te peit. See? To shad ding wan. Peit duh. Bapli. La thad. Peit. Im la ïa shu, la shu shong. La thiah juh. Syn ei ha. Phi duh. Phi dei ban ïa wan shane. Ka jingthad duh. Bad ka jingbest. Kan say enjoy. Shu ngan aiti noh sha i Bah Rems. Bah Rems. Thank you. Ibu ba ïa die umsok na namar ba. Apat palat juh jaka. Fantastic. You all are fantastic. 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 Coca-Colastic. Coca-Colastic. Fresh ni. Ka um fresh itu ba saw ha ka um. Tang um ne re ra. Ya no kan? Ba kaba rong shapoh kaba bha da. Ya no kan? Ya ya ski ski ya. Ibe tu ya puai. To. Si ngi hap kiew kane. Peit ka riat ba riat san. Ni kong kong mo leit thung sying sa. So finally ngi la poi hani ha plane. Naduh mynne la kiew op peit. Te ngi la poi hani ha plane. Oh, peit sa ep. Puk. Shiteng kynta eh tam. Ngi la kiew ïa ka op. Te. Te ba nangne dang jngai hi. Pynïoh ïa ka jaka parking. Ka parking don sha duh shite. Jaka te. Jyrngam ban itynnad bha shane. Best bha jaka. Nga kyntu ïa ki paralok jong nga. Sngewbha wan kai shane jaka. Pynkyntiew ïa ka shnong ka thaw shane. Pynithuh ïa ki paidbah. Ba kiwei ruh ki lah ban wan shane mo. Pynkyntiew lang ki jaka ki thaiñ shane. Te paralok, ka jingthait ka long kumne harum. Kane kaba ngi wan mynta ka dei ka kshet Jatah. Don kiba la wan, don kiba pat ju poi, da phim pat poi, wan. Ka best bha. Itynnad bha ka kshet kaba long. Ka jrong bha ka kshet. Te phi lah ban wan ban explore kine ki jaka. Ki jaka jong ngi kaba itynnad. Ka ri Khasi jong ngi kaba itynnad. Ban pynpoi sha kiwei pat ki paralok jong phi. Ban pyni ïa ki paralok jong phi ba ka dang don ki jaka kaba itynnad kum kine ki thaiñ shane. Te paralok, sngewbha ïa wan pynkyntiew ïa ka shnong ka thaw shane, sa shane sha Jatah. Namar ïoh lehse bun ki bym pat tip ïa kane ka jaka. Peit sa ki lum, ki jyrngam. Itynnad, kano ka jingitynnad ki jaka poh jylla jong ngi. Te kano ka jingsngew jahthait bad ka jingsngew pyngngad ba nga ïoh lad ba ngan wan shane, ban ïoh wan kai kumne teng teng bad ki paralok. Te phi ruh paralok, te phi lait por wan kai kumne, pynjahthait ïa ka met ka jong phi. Ka long kaei kaei kaba sngewtynnad. Te phi la long kumno? Ini sia. Phi la thait ne kumno? La thait ki nga la kwah poi na ha kali. Palat nga leh ka poi jingthih. Ne, shu mareh. Palat ka poi jingthih nga leh. Kumta. Kita leh ba phan kham ïa i shu ïa kham ïa. Oh, wanrah phan sa. Ngi hon ngi wanrah phan. Oh, ta ta. Ani sa ba ïong la thang ïong shu shu la. Anta sunscreen la kan sibet. Ta kan. Anta. Ta sunscreen. Klet wanrah sunscreen. Dei ka kan nim ta si. Ka dei si ba thait hi bad kaba best hi. Hooid, ka dei. La best ka shad dei. Hooid. Jadi ba ngi kloi mynne am. La ïoh mynne ïa ka kloi shad. It's okay until next time. Tang bun ka por ma. Season 2. Maybe by next week, next month. Next week, next month. Next, next. Te ngin sa ïohi biang ha ka season 2. Ngin sa plan bha ngin leit shaei. Ngin sa plan bha bad ngin pyndep beit after ngin leit beit kaba kham itynnad. Kham itynnad shuh shuh. Shuh shuh. Ka ti ruh ka itynnad taba. Kham ïoh jingir dei. Kham ïoh jingir bad. Ïoh jingir. Namar ka dum bneng bad ba sngewkhriat. Khriat te mynta ngi la ïa regret bad sngewjingir. Te mynta ngi la shit. Ngi la shit. Babe. So babe. Lei lei dan until next time. Ngin sa. Lei ngin sa jingna. Kerjang ba la itynnad ïa ngi tharai la itynnad. Em bym ju i briew ruh mano mano ruh ba pli. Namar ba la don beit shane sha khlaw em. Ha. La wan. Wan beit. Wan te shi wan te shi beit te la. La butuki. Te paralok ngi la poi hangne ha jaka buh kali. Ngi la shong rest shiphang. Nangta ngin sa leit noh sha ïing. Namar ka bneng ka la sdang ban dum. Sa kawei ruh ka lynti ruh kaba jngai. Te tang kane ka video ka la kut, khublei shibun ba phi la peit ïa ka video haduh mynta kut. Te dang ïai support, dang ïai kyrshan na ka por sha ka por. So bye bye, take care, see you in the next video.